men kamit sisa jan kabadai ka kendai tering ubnai April usnam arajar arpuar ka jingel kai Premier League hapdang ka Manchester United bat ka Everton hapo ka Goodison Park kabadai ka madan yele kai jong ka Everton ka Manchester United kala lem na dashi lan hot balaong bakane ka jing lem jaka Manchester United kala pin in khong khat yo Ronaldo bat hang ne phila ban i o Ronaldo anda ka jingel kai kala wai ulayal enti henry la dan pat ki fan jangka Everton kala keren pendai pat kumta Ronaldo ula dam ula taps nan ya ka phun jong uwe unong kersan jangka Everton bahadin bu Ronaldo ula lej phai na pathieng la tho ka ne ka jing tho bu la pan map halor ka jing thap jong u ya ka phun jong nong kersan ke Everton bu la tho po Instagram da ka ba ang ba kam dai ka basuk ban nom pen sengap ya ka jing sngau hadin ba ka tim jong u ka Manchester United kala lem na da shilanat hakmat ke Everton bat Ronaldo la ang ru bola pan map itu beriu ba ka ujik haka bakane ka sara keli ka samla jong u kala post dor ha Instagram haka bakala pen i ya ka ti jong u samla jong u ujik bala shat thap Ronaldo bat ka mobile kala hab madan bakti jong tu nong kersan ke Everton kala sau riang na ne kala long jingyam himalumala namar bu Ronaldo la kum thap Henry nakaliang tu Ronaldo ro la menjur bon pentit na dak phone ka batmai dak iPhone sendan ka barem ha maka ba mik thamai ya utai unong kersan ke Everton hadin Ronaldo la de ban praya ka phone cho utai unong kersan